Unang alam kaliang persya hak HEDC ba Titas W Khan, ulong ba de bandan da kapor nagabanta ka delimitation committee ban penbed nagabanta ka jingpia constituency, haki constituency ba ha pa upur usam ka HEDC. Habakran bakilat pathai khubor u ba Titas uong ru ba ka jing shisha kani ka committee tang hapo shibanai arbanai kala de bandep yakakam. Kawai kalong ka anticipation ba kandon ka amendment ng 6 schedule. Namal dal ada depth van amendment ng 6 schedule ka new amendment kadon hantu gaban increase the seat. Tegamut haban le kata kadon kam ka delimitation committee. Kata kadi kawai kajimut. Kabaar pat kalong ba lada amdan makana kata ka amendment. Kamut ka delimitation committee kan le ya katuka reorganize ya ki constituency. Namar ba kidon ki constituency ki balik se ki badan ka voters ko pasan ho haza. Kidon pada ki constituency ki badan tak ho haza. Kamut kandon ka adjustment habalakum nu ki constituency ki de ban rangkat ha ka jingedon jong ki votes. De ngilale ya ka proses ha ka arja khat saru. Shua ka arja khat saw election. Kaba ni penmi ya ka umsning constituency ha ko por bat ni pendu ya ketika like kro constituency. Te kani ketika proses kaba long legally te like nang tangam dani ban comments ka syong pat haga isi lanu ka aipor ya ketika delimitation committee bahkan pendap ka kung magmu nongelam da kaliang porsya ngan sa tho ya kani sa keren ya kani apo ka isi au CM ne chairman ba lakum nu ka delimitation committee ka bandan ni ka time frame nang baki stakeholder lani kita ki beliau ki belong affected lani ki pat ba lani ki shnong kila ban submit e ka representation joki hakapor ka ba untuk no ka jongahi kam dei ban kata namar ba tang ban reorganize constituency kamut ba hin panpor ne ban extend ne house dan re hakajing so ka jongahi ka so ba ka reorganize constituency ka di ban long po shibanaya ba